khoi na wan na po sar Hakajing kendo jo kiriu don sap ka jela balam khmat da ka AMDA bon kiriu don sap kilas ngau khia halor kajing bam suit nyau ka sarkar ya kajing gerpa jungki ban ai kajing kershan usamla bralen leng khoi na mau kerwat ula banjur pa ka sarkar ka deban snap bat kershan ya ki ula ai ka shithi pen ngau shu kon rat sangma da kajing roi rat tawa na sarkar hakabaya dei bakap baha jong kiriu don sap jong ka jela me khalaya jong i hangni namar sedon kiru don sap kiba napo dong kathan ga jong iru kumju ngayu i hakisnem kibala lek no ni penlong ka pi program hakum ke street show apu yo mo kerwat na kamtang i panjing yarap na ki pajba da ka ba ni yarap lem kadia kepala kendiat kensoj kum ya iteng sanbor ibadai napo senong rang jadong namar iwan i long ying kibaduk de banle ya perform sa kataka Indian talent fight idon hapadeng jang kajing kumta hakabaya de bat kumno bangin yarap lem kum kiru don sap ngi sim ya kalat kalenti ya kabangi penlong ya ki program dak penlong street show hapo yo mongkerwat ngakan mau tu bisnem balak dep dak baki pajba kin donation ki donation bo kadia kabaki la namar abang iwat ya kilat jing yarap deng bajong ki MLA lane ki nong mi khma jongi kabamut tang ar hajar tingka kin ai te kar hajar tingka kamu kanom poires saduk Indian talent fight banlek tang kabai bam kabai kali kum tu ma te bat kum juro ngayu i ki don sibun ki khana don sap kiba hakip kiba na ki dong ki than ki jongi namar nda haba kane ka sap ka jongki ki sngeu bakam don jingmut namar nda hab ki la persang bantre kum tu ngayu i ki ngop no ki jingdi lane ki ngop no haki ki jung pen ki jingdi pen bu ai namar kata sa kapoy kalawe juki kun samla nrela da kum ka sarkar ka pensengeu pensengap lem ya kejing dawa jong ka amda le se ki khna samla ni kiriu don sap kinang treshi tom shu namar ya ka kam ka baki trei bat kum juro ngadon ki si kentin nani argentin kumbang keren kalong ka city chief minister jong kam Meghalaya konrak sangma kani kadi kasiti chief minister korak sang maju ka sarkar Meghalaya bo unteng singau bat singap lem halor kaman jing dawa ka amda kun kiriu don sap no syak no ruai ka jella ngieng hangne menta na po satri jongka amda da kawai kasur menta hangne ngieng bandawa banbu i kecing kerpa duit na ka sarkar Meghalaya bahkan itu no ya ka amda kum kawai na kiseng tresitom baro sikata la arpusne menta na benta kisi pai don sap jong ki kun samla ka Meghalaya dekun yo ban mikmat wat hari India kumta nidon kamya kafana syal assistant kum kinong ya sim benta kum ki partisipan banlek banyak aireng akmat ki national level kun baduk baru spa u badan kasap compare jingker patrit nibu nek sarkar MDA ban pensingau bat pensingap lem ha bayar dei bat kanni hallo kamat jing dawa joka amda katkum kajuk kapor bang im benta yu kun samla ka Meghalaya